job bun ki jungi khun nre yo covid dai me khun da katika ay katika covid dai kanong yi khun prasha kane kaklam Kajing don ba kajing mi jong ki riu don sab ha ki bantai le kai sport ki ba pher ha kajala ngila jusakhi na kapor shakapor bat kadang mi ki sngi ki ya ki dang ye mi bon ki riu don sab bat kane kala long shisha kajing sarong bat ka buram ka bakraw na ka banta kajala hi baro ka wei kat kum bangila jusakhi ha kajala ka jongi kilami shibon ki rangkan sai ba ki thai kan sai ki balawan ra ru ya kanam la du ha ki babon ki ja jingi le kai sports kom ha ka jingi le kai football ka jingi kop ya kura bat ki wei ki ja jingi le kai sport ka wei na ki te ki ja jingi le kai sport ka badai ka jingi kop nya kali bat nya thuk thuk ka badai ka ja jingi le kai ya kop ka badang kham duna ha ka jalla la ban ong ha ka ri india hi bro ka wei henre shiki wei pat kiri kum shakiri phareng ka dei ka jingi le kai ka bla pau pha habai dei bat kane lasakhi yo wei na ki samla rangba yo bala tip kerteng kum ujaki trang ubashong basa akasnong umden ka bajangai kum ba laipho kilometer na ka sornong po uba jaki trang udei ubadon ya kasab banya igi kali saw shaka bat ki kali ar shaka ki thuk thuk lane ki bait utei usamla rangba udei ubala juwan na kaleng ki wei bat ki jilla ha ka jinge kop ya ka race kali saw shaka bat kumju ha ka jinge kop race bait kabala jutep kum ka off-road racing challenge ha ka ba ula juan ra ru ya kanam la do ha ki babon ki jinge kop nya kali lane nya thuk thuk bat ka basngo tanat ka ba utei rang ba ula sheme ka senjam ka dei ka ba usaj ai jing hikai ru ya ki khna red ban nya thuk thuk ka ba bon ki khna na ka te ka thain ki layo jing hikai ban nya thuk thuk bat usaj ai jing hikai ki ni ki khna shi ki khlaw ki pthap bat shi ki lom ki wa ban pen tebet ki te ki khna ban pen i ya ki babon ko kom nya thuk thuk lane ban stan mentai ngila poi haking jong iba jaki terang te mentai ngini apa ni kendo iba jaki pengine kerengkat tu kat ni halor kini kam race kali ke jong ibat kumbangil ong mene pengine kendo ru iki habaret iba junya thuk thuk ke ba hikai de iba jaki te kumbala ban i hang ni ngi i kane ko kali kini kali iba don hang ne kini kali gide iba jaki se prong kam ha ka ban ra saka cakau ke ba kisai ya thong na kam ta bani le race te ale kendiat ngini kendu iba jeki bat ye kini ki habaret ki banyak ye kini thuk thuk lei ba jeki te kumno klanyan ba jeki ha te mentai ngiwan hang ne na ka panta haden bangilat yo jektep ba pide wei badan na ka berita ban le kini ki race kali e boromo te ngiyo soru pidon ki kena ritmo hang ne bisa jikai yu don kena snong ta khun para te kumba kat nongut ki don ki kena ki pa fikai don hin riu nyongut ta Pilaslam ba pilasrang kita ni berhikai gini kena red. na slam hi man ga por practice lang itu practice iljong practice lang Hai itu hikai ki. ni practice klaw na man don cakaw yang ya practice klaw na margi bagi basawa kali basawa ya practice klaw Cek terangkat nos nam pidon. Cepo. Cepo, upi. Adalah 6. Terus nam. Te kamun manta pimpin ingi banyak nega baik mo. Pinang ban stone rumah. Fisha stone. Te pila julai nam competition ni. Lale. Jiki kan nega baik pi snahi. ha chna Te tharai apa pi snahi kini ki junglut ki poi si kikat no tharai. kan lut hi ha ki phaksaw san jar ni te Te tharai kini ki baik pi sna ta nam ta ba pi kai hi kini kena le gadon ki ba order kom tu ki ba kwa bani pi sai don ba order penle hi kan ada example shwa Oh kamu training senon ni nama penya ibat bahe rumla nya sekene berit te kamu ki ladon ki ba order na ki rumah ki ba kiladon engine Liga engine seperti Mahindra Radio Kemudian
daga scooty Mahindra radio. Hai. Nong Te kliat kila ban yala mingi sa kata jaka ba phi sait pri practice gi na ban tu pen lumbala ya rupamnya ga gi rupam span ga gi mo. To kung bangi mentah hang ne ngila poi haka jaka ka ba iba jaki isai aji hikai gi khna te kung bangi lai hang ne mentah kan ne ka debi ka klau ka de ka bala pun khre karpang kum bolong ki wei pat ki jaka ka debi paka shaki klau pe ki e ga bal dan hang ne ha kita bi ki ju hikai te hang ne gi jung ba jaki gi sai pun khod hi gi sai le hi no dong sedong bal kan ne ka klau kam de ka klau karpang ku bala ki pun khre na kam ta kan ne ka stan pun rei ka debi ka klau kum bolong saslong ka klau chap thap tu hi ke e ga bala pun long gi phi banang nadu mono pila sedang ya kanika kam bagi bala pelong pi ba pi ai jing hikai kin na rit bagi jing tmu ko jong pi nang le kai na du arajar khat sau sang le kai ya ka bait ya ka kali nga le kai arajar khat pra ya kai te bala le kai la subang te kwa ban ki we ro kin ya but lang kin mar tang mar wei ne tang ta te to kumba kat nongut ki khna ki ba pi si ai jing hikai ki don ni don rimot rimot tang bam ta si la ga jong ne le te ba jaki kumpi wei ba julet ban ya ai reng siki wei pat ki jella la ne siki wei ki banta ha bai de ba kan kam ya res kali te phila ban batai ngi kum haki e gi kat no jaka ba phila wan ban le res bat kat no teli ki thong ki ba phila yo ban ra ya la le kai ke te asam la le kai asam ro la ra teng bat kali bat anta sha Nagaland ro ngala teng mot kali bat ta armasal ro ngala ara ya ka bat insua ta ne ha slong ai me kalia ta hi ya ka bat nga ngale kai jong ka motocross bat ya ka kali ngale kai autocross te ke e ge jumot jong kane ka motocross and autocross ka de ha kano ko rukom autocross ka de ga 4 wheeler but motocross ka de 2 wheeler off road bet te kumbalong kane ka jaka bangi I menta ka ba pi ai jing hikai kane ka de ka jaka ka ba pi kin khre karpang hi ne ka de ka ba ka sulong be kum tu kane ka jaka te ka de ka jaka di bru hi ngi you practice tu teng por la kam de bangi asna ka ba la long dah hi ne te kini ki khna ki ba pi ju ai jing hikai phila ju ya lam shi kinu no ki ramsan ya ko ngasyu ya lam ki tang man pechwam pat don ra we ro le kai next game dala kut bha ka daw da don game tan adon hi ban mi arngot ban sa yarmadan te ki sai don em pat ki kinja jingya ko jong ki khna kum kini ki sai don hangi sane de kam don ra ka kumsha south etikal adon
Nasurup apa? Nilong dah. Mama. Skip lah. Te pai ba ka tu ngila sakhi ya ke e ke ba i ba jeki i shaile ha kan ne ka jing ai jing kai ya kan ne ka jing ya thuk thuk i khna ret te menta pai ba ngin ai ka jing kit bok kirweng ye phi ba jeki ba phindang la ba phin job sibun ki jing ye kop ki ba phin le khman bon kum ju ro phindang la ban ai jing kai su su gi khna ret hang ne ka dok na thain jungi mo ba jeki don bok ba phindang la ban ye khmat kan ne ka kam te pai ba lara don na phi lara phi don ye kamon banyera bi ba jeki ban ai men sim su su hai kini ki jai kam namar kan ne kalong kanuksa ka ba biang sisa du kata ta bada lara phi don ka mon banyera lagi de giru simen ne lagi de ginu ginu ki kenja kan hunru ban ai men sim su su ye kum gini ki bru ki badon ye kan ne ka benta khnang ba iba jeki indang la susu bandang pen sapyang susu lane ban penyar su ye kan ne ka sap ka phong ka ba ngimju i koi than hadu kata ta ka dong ka thain jingi andre mentai ngila saki ni kerpa ri phi pai ba ba phin ai ka jing kersan ni ba jeki dag ba phinirap hakinu ginu gi bentaru khnang ba kan ka kam ko jungi kanang ya skmat bat ki khun ki khna ri ki jungi ki ni ka sap nadu ba ki dang re Dadon manu ki perlok ane na boy na ki perlok sinong perlok thau ro dadon ba kwa bani jun lang mat ngala ban jun praktis langin praktis lang aju ngan le kai lang aju tang kata ku bisbut